Ka Jingïap lingkar Shamadan Madya dagi bependan kam Drok kala pins ngokiai ka Jinglong Jingman ha ka nong ba Shillong ha ka badang khendiat singi ladan ubasubayap na ka Jingdi Kput yu Drok ha ki benta ka Jingking umpling ka taru khana badang pule kelas 10 halor ka Jingïap utayu khana kelas 10 ki board pulet kidang up ya ka toxicology report ben pentikna ha ka nop hai singi lai tarik we yong araja arpun reu u Shillong Mail yo apdang ki dur kidar ringkat ke jing pentep badan ubayap na kadaw ke jingdi Drok palat hapan khana penan kampat ba ha ka wei ka hospital ba pau khmat ha Shillong kat kum ke jing pentep ki pulet na ke jing kli wat banya do Shillong Mail ha ka step south re ya yong araja arpun reu kila ong ba ki board pulet kalai mkhra police station ki yo jing pentep badan ubreu ba khangela de hapo Jaka let pan khana ha ka te ka hospital kumta lahaban penpai ya ke jing khang bala shem yo ubreu bathia link tar hamadan ki doctor kila examine yo bat pen bana bolaya bala shem ru ba umde undong thia pang ha kate ka hospital la lab ru ya ke syringe badan yo drug heroin ha kate ka Jaka le pan khana bala subajur ba uyap na ka jingdi Kput yo drug khama de na yo jingtip bala ithu yo te yu brio kum direct takhar arphnyo snem karata na nong thamai nong shiliang Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ye ka sharp plus f haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jingma lani ka rukom shed yeki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jingim ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya